Hadin ki babun gir kom mat jing ha ki jing trikam kum ki nong shet jasngi ya ki khna skol bat ki nong irap ki betrei lengba ka PM Poshan lane ki nong trei cook kom helper midday meal hapo ka jila Meghalaya haga khat sau trik unai tung 8,000 pohon reu kini ki nong trei lengba ka kenuhun chengki kila lumlang nya lagi para nong trei ki bijtrei ya ka ju ka kam ban thau ya ka wei ka sur ban pensngo sheki bor sarkar halor ke jing jengki ki baki ya kendu man la ka por kini kijing egi kenthop nadu ka jingduna ka honorarium nalor ka jing penslem ban siu bat pensateng hadu lai bat saubanai ka ba pensyam jing bhai ki ban penbiang ngela ka yeng kasem lungba ka jingkren sikilat thai khobor kinong ilam jong gene ka kenhon ki ba kenthop ye ka kong gina neng nong ka badi ka president u advisor ka kenhon u ba kru el pariat kilaong bakani gede kapor ke babiang tam ye ki MP ka Lok Sabha jong jela Meghalaya ban lejra ya kini ki mat ban penso syaka sarkar India halor ke jing jongki kum ki nong syat jasngi ki ba ye ke jing syakri ya ki lak ngut ki khna skol nalor ke badan kam ban pej bha yau khau ba ki syat ye ki khna skol hagati ke jing kendu ki nong trei cook kom helper jong ka PM Poshan midday meal scheme kila dawa ban kentiu no ye ke jing siu jongki ka ban na ka khandai spa tengka si benai sya ka khandai hajar tengka si benai ba makiru kindang la ban trei khambha bat kham chana shishu ye ka kam kumjuro ban penyo ya ki wei ki jing irap bat ki jing mentoi kum ka jing irap ha pang ha shitom bat ki jing mentoi hadin bala chong thai na ka kam shushu haga khobor ka penkut kinong ilam kila kentu ya lagi para nong trei bakin pej bha yau khau haswa bakin syat ja ya gi khna skol bat la dalap bau khau long basniu kin haban long ki baslur ban mi syakmat bat ban ujor segi bor ki bre pej namar ka jingma ka at ya gi khna ret ladagi yo dau khau basniu ka union kepen pauru bahkan beteng ban buddin ye ginik jing dawa hadu bag sarkar India kan simkhya bat ai ye ke jing itu ka badai nak benta jongki cook kom helper nak benta ka jing bha jong ka lawai gi khna skol ka bawan lembaga PM Poshan scheme sarkar jenlaro ichwi nanti hi ba kumba chief minister lawanya kendu kat ni hak tugas ni hak bangi ngira plakat hati pokok dia tena kalian ke jong ki badan lah tugas ni ki albashan ya yang ka sarkar kan tre ya kakam ka pamenta tengi dan sisya kata ka jingkermen ka baskem ba kumba mangi hi kitrai ki patre ya kan kakam ngilami syakmat tengah nget skem ba kan long sisya kata kakam te ka ka bangi ka pelong yang ipat menta bangin bu ikini ki district meeting kalong bangin kentu ya ki para nong shet makin simkhya ya kini kakam namar ba mo namar ladangi la yo si syai kata jing pen ki ola syai ndrei babun pat na ki nok shet kim le shet ki bun ki school kim pendan kam ya ngas kim tegan ngau ba kakta ka nyangi namar bang bangi ngipan ya baro om bangi pantang kini ki bami baro kinong shet ja ki bahab apa kajalla Meghalaya ki jongi bat kum jo do hakathan ri India hi jongi ngipan lang ya baro dengan ngikat pat ken ba ya kan ni ka skim ngidei bangi ki ba pentri kam ya kan ni ka skim Kau ke skim kawan lengba ki school henrei pat ba pendan kam ya kani ka skim kadai mangi ki ba pentrei kani ka skim ladangim dan mangi kinong syatja kani ka skim kan lumyan tengi kumta kani kmi lenti ba kani ka kam kan urlong kumbangi lami syahman baka ka finance minister bakalayo ya ka jingra palakat ka jongi bangi kermen semua kani ka session ka bakan sasyong kinsara ya kata ka jingker pat ka jongi bangila bangi nginyo ya kata ka jing penkiau Jakum tak kena kalian ke jong giro ngikwa ban pen phai kan nikam lingba ka jingya trilang bat ki SDSEO bat ka ikan ka PM Poshan cell ta ringkat bat ki school ikerpat yakin ki parnong syat bangindon kata ka jingya trilang bak ka ba kena udi banyo ka baha bakum ba ka sarkar kala bha yai tai bha bang kena udi banyo ya ka ba ha por bo dang don ko school tingi kerpat ken bakal lingba ka jingya trilang ka jongi ngin penyo ya kata ka bha debat kum juru hakani ka por ka pamenta mo namar ba kumba ka sarkar ka department hi kala penmi ya kini ki training ki payadai perkanes first tengi la yo asipun ki training kumbangi ki kok ki ba lala ki jong ki blog ni la yo ki training tengi ai ku play ropat ya ka sarkar ya ka department jadi education department kila penmi ya kini ka order ba onnom sya ban weng ya ki ku claim ka daw ka pabiang te hakap halor kani ka order ni kentu kani ki school namar ba bun mentamo ki bun ki bakwa ya kani ka kamban set just school teling ba ka jingyo jing tip ka jongi ki don ka tu ka ni ki school ki balashim ka bu ya kani ba kinweng klem ki daw ki babiang ya ki ko te khamtam hani ha isli te ki bangila sakhi la kan notli ki school teng ki pep school kat ni kat tu sngi ki la abu no ba ki la thum ki be ki ko te kum kita ki bangila amat tengi shem ya kani ka order baka government ka penmi school kin shem ya kani ka order kin buram ya kani ka order
baknang ba kinum pendan kam bakla ken ya kikup kinum kin bakin shube klem kadaw ka babiang kini ban tip ya kadaw tebat hakaju ka por ngikin tu pat kenya ki parano syatja ba bakin shim kabupan lani bakin pendan kam bakla bangi ki nong syatja school ngi ka union ni ayo kini ko ordar bakin no bangi don ka union nginum le school ngin le ka bamon namar kimla banweng yangi te ya katar ngikin tu ya kini ki parano syatja bakim don kim dai ban shim kabu namar ngila lap hakini ki sngi ki don ro hi ki nong syatja ki bashim kabu ma kim chuan ke meeting handai ki ba ka don ka union ko kumta ka association ko ba wat julet syatja ka te ringingim ong ya kata te kum kita ro ngi penmi ha kani ngi bangin kentu ken ba bakin pendan kam bakla na marling ba kani ko ordar ni syam mo na mar banali yang jong SDSEO kila bun kam shishahi na mar ba hablor bala mi ko ordar te habadai pat balada ki kup kim pat resign mla ban thep de ki kup te na mar ba ki kup kim resign ya kata kam ten ri ka jingle ka jong ki ro pat kim le cheskol te kalong kasyam jing namar bahap ha yak inquiry hadin ka inquiry hap ban syong meeting hap syembor arliang ban shu rai no hatu tengah sngo ba kata kalong ka jing kerpat lang hakabayade bat ki school bakin burom ya kani ko ordar bat hakabayade ya ki kupro bakin num syem ken ya ka kinum syem ka bu ken ya kani ko ordar ka bami bat ling ba ka jing don jok association ro namar kalong ka penjenjari mo ya kabayade lang kum ya ka office jong ki SDSEO bat kum juru yang ka union penjenjar namar ngiro ngilong giway bangin hapan ban ya syong lang haka meeting ka bangin sakhi lang nak benta jong ki kup ki jong hato ka decision em ka jingle ka jong ki ka to ka tarik jong ni brajun ki dan bok bah ma bagi wat kilat nanti hadap ni yo bani kendoi i apor bagi wan sawa ajer wa ka to ka por bagi wan tingi ni galiang ka union of cookam helper ya keren bat i halor ka bai ka banta ka dong ba nila ka honorarium ka jing ice ke bah Kapisa sa kinong syadja school kibadan hakya thanks dalam mingi bat karin dia kawai namar halor kani ngi karani namar ba kani ka honorarium kala sa mentar palat ya khatsan snam keempat penbait empat penkir kani sa khandai spa tanga na ka baha jong ka sarkar india ta halor kani ngi kalat ban ai jing tho i bat mani karan badai ban penkir no i kani ka honorarium namar kala sa palat bods number tengi karpat ba nak handai spa kumbagi dep ai ka jing tho na do arjar kat khandai so prime minister Narendra Modi bar ka jing kando ba union minister Dharmendra Pradhan di ong ba pen kim no na ka bah jong ka sarkar india na ka khandai spa ai no i khandai hajar te halor kane ka jing yakran ka jing don kar deputy chief minister ba snyo ba dhar ba menteri ka tan pule puthi mara kemen boy ba ma wailat challa the minister juga help sports yatho ba kamanta ka kam kala ya sakman ban revise ne man review no ya kani ka norium na ka government share go union government share te halor kan ne ke on ka don tangga wai ka barasa pendim manta ka don ka legal issue kata ka dai ka don balai support te halor kan ne te ngila ekrani i pa ka than stelam mingi dai ka banta ka function ne ni kuk ngila ndem la kamram ni khamle support te kadan ka hiran ro bat ka jingtiu jong marba mardi hakani di prosne barade te singo ba ai ka special consideration ya ka thanks talam mingi de ka bapan kiu no ya ka bah namar ngin imsa tang khandai spa na ka bah jong sarkar india ka bamla sebenarnya te na ka daw ko ong yangi ba yaisha ka kam das na manyat nata te halor kan ni ngin ka lenga jong ni ko union of kam helpa ngla franchise ka union minister bat kum ji orang yang kajing thwa balada kane ka honorarium na government of india na prime minister kum jo kim nam review na pen kiu ya ka honorarium kumbang ila karpa ka baha ban sange no ka trikam jong ka ni ka scheme ka jala me ghalia be khamtam ro haka thanks telam mingi kadaw bangi open sange na marba bros ka tagisnam de ka mans nga ba jong kilong kumi kilong pa ki pendap kam ya ka ni ban sajja hajing siu barito menta ka sarkar jilla hoy hajing lang khama jong konrad sama kom chief minister gila dei ha ka por jong gila pan kewa kalai menta ha all india ka jalla ka jongi ka yo ha number 5 ka sa ka number sang amai ka lomba ka hangni ki ai khatwai spa na ka bha jong ka sarkar jilla khandai spa na ka sarkar india talong 8000 ta ka tans talam mi gila dei ka manangko
namar ki wei pet ke jala kum ka Assam ki yo khatsan spa nang ta ka Arunachal ki yo khatsan spa ki siu ki wei pat ki ditang sia ja pun ka tatang ka jala Meghalaya hapo jingelam jong kondat sangma upun ke bat ni yo rumah rumah tekani ka dai ka banta ka ba ka sarkar jala kale tengidan ka jingkermen ba hakani ka monsoon session ka ba ka government of India kan stang mansyong na do ka arthau trek kat kum ngitip aphau na apwai trek in July kadai kandan ka banta ka ba kongsan ba ka government of India kan chim takadan ro ka wai gidan ka jingkermen bat ka jingker pat ro o Prime Minister Narendra Modi ula ban pelong ka mat keren ba po kabinet kadan kata ro ka jingkermen ba unswandra apa kabinet ya sih kini katiyo ba khaddo jong ni July ba un review ne un revise ban pentiu takawai ni kini kala bang ta ka ai ka kamram ga banta ka jongi kum kini kam helpa na union of kam helpa ka bala wan hakman hathain stam mingi dai ta yongi ke union ka baya keren nado usnam ajar khat khandai hado menta bat nang ni sikhamat ro ni keren na banta ka ki kok ki badan pa north east region te nibo ga jingkarpa kembangi ong ba ya Prime Minister Narendra Modi ba udai ban simti na ban penkiu namar ba ka jingsong suk song snyad jong kinong jong sunong athai stram mingi ka don ka banta pa kong san nang bagi PM portion klayarap namar ki khanna ke ba mi ka nigaja kisdang ki bam Julai school ki wan school ki badan school ro manta ke dang treban pule so namar ba ki ki pa hayeng kimbon kam shu banai ja ki ba le tribal la klayarap pala te kata ngilap pa kibon kinong song snong manta kiyo ka kidan ka jingkit kli ka jing kamram na banta kim lang sa tanda ka daw ngidon gang ka ni ban karpa pagkaday ka po penkiw ne sange rekam na kapin posya ta sakawai ro katkom ka jingtip ngiyo hado manem step bagi jalla jong ka than style mingi nabaro ki jalla ki chief minister kila de pha ya la ka proposal ka jing tarwa siya ka Ministry of Education bar Prime Minister day ban penkiw no ya kani kan no kata ka day ka jigtip ni kumbalong mantama ha ki nang sadja jong ha jalla unni no do bana April jong ni usnam April May June hado menta ki patyo ya kani ka ba ka pisa ka batang arjar si bana katkum ka ngiyatip ngiya karen kiyat ho ba ka don ka system kila penya ki pungkala ki system payment terpom sim te ladadai kum makiyat ho yangi hana ba kala dai ba RBI ne government of India kan save no direct ya kata ka scheme ka jongka ya haki lang ba ka DBT direct bank transfer shi ka account jong ki ku kam nanta ka daw kinang panbay ya kata ka system nang ba hadin ni ubana July kin yo na ya ka anarium bat kanyai renti ya baik no klemjing sa akod haka state finance jong ka sarkar jero tekanne kam dai tang jong ka jala me kale han raya baro takata tangini kale nga jong i la kataro minang ong chief minister konra sangma ba ka system ka dai banyan pitra he po nda ki PCR seo namar ngi tray man na kasida ka pisa dai bana ngilap ka sarkar jala ka ay la ka baha jumpa kata katan ka siphaw na ka sispa ka ay kita kaya kaya ka badan siya po pat ka jong ka Stefanan tangim la matib ma tambang iyo biang ya ka arajar panggashi ba iba kumbalong manta ho ni yadang yawat kila kilanti bani kendo ya o MP jong Raja Sabha o James Sangma nandai hakawai ka liang ro ni ki irang wa up ya ka appointment bangiyo banin kendo ya Dharmendra Pradhan the Union Minister jong papai ka Ministry of Education tinginang up jing karpat nama ka jing tho ban juba tip ngiyo ba kembang ka Nirmala Union Minister ka kam kala sedang pentrika nilap ba hoj ki don ki school ha Shillong ne haki benta jong ka jala jungi ba thangaro ro ba kim ki pentrikam ye kani ka scheme tang si sen si banai ne arsen si banai ki aija halor kan ni keladan nagaliang ka PM portion ni adjective ba kum kini ki school ki bamban try kam hok ikan ni ki besimtang ka pisa ka baha jong khanna ki pelang i gato ukhaw ro ki sam tang ukhaw ni shet jatang si ka panchitam na ka PM portion sel ka panchitam ya ki da ka ba ki pha ki ban surrender
Kifai ki ban surrender. Dan ngilap ro ngi yo jing tip ro don ki school ki ba pendon kam ya ki cook kam helper. Bakin long ki nong site ki nong cleaner ki nong pian haja ka ban sian. Dan nagaliang ka jongi ki Union of Cook kam helper ngi kren yo director jong ka PM Portion Cell PA Project Director bar ga Chief Minister bahagi kendo ro yung I no ka clear direction ba kino ki school ki bam pentrai kam hok ki kene ki basim tang ka pisa bahaban weng no pen pa parthai ro ki kerteng jong ki school khnang ba ki waipat ki bam yo ni ka scheme kin yo ban trai kam te kito ki school ki badan hasalong ki badan hajiwa ki badan natura ro ki dai ban pentrai kam nado ka nei Lada kimla ban betrai kam ngin ke union ngimban se ngihapan pa perthai kini school Kadon empat kajing penpai kelak ki school ya kapisan ini ni kijeng ajang sarkar namta ki jumta ki kena kena tip ke jongi ke PM Portion Cell ke badan hajalla kila pensitom kita ki school kila don tambah ki ai kita ki school ta ki empat tip tambah kila atikena ki don hajiwai ru ke don kita ki school ki babon ba kena school kila apoi kena school kumta do lai sospa angot do LP ba UP pisah hangta te ka kan bon ba ha jisnem kala ban poi do khat sana pro lak jisnem te menta ka PM Portion kalap ka pensitam ki pen phai no to pisah te pasang Ipat ba ki school ki bam shetja kata te kadai ka kamram jong ki long kme kito ki khon ki kme jong ki khon kidai ban ai report kadai kamram jong urang ba shno banyak kerania kan lada ki kasnong orang ba snong ki kime pa kim misim banta tamat kita ki school ki le man ni tamanta kala de ga por ba ngin yo pakajinga tri kam baro ka ba khaddo ba kong san hang ni ade ukha uni ukha kum bakat kum ka jing tip ni yo ba gamen of India ka ai ukha ba bhatam ade nong number 1 ka jing khoj bat kudan bat ka te ki vitamin ke badan nrai kat kum ka ngilap pat bau khau wan chi school la dei badan bat biri bat sekret adan gi khau ki badan bat ki nyut ya ko ke hapan pun khoi ka tor te na ta kada man manta nang lomba gan ne ke la thai khu ba ki kar pat ya parro ki school ba kham tam gi teacher ba priang ya to khau udai bandon santhau tungka santhau kilo ha ka sibarni ka ba ar be ben priang yu khau ba khoi kat kum ba pha na ka FCI government lada gila pat ba udai khau ba don nyot kadai gajing ba khre jong ha teacher namar kan ne ki haban sign ha to ka por ba ki priang te ni karman ba menta gajing kala gajing penbat kadang dai bandan te gajing trai kam jong ki school ki teacher bar government menta kala wan simti halor kan ni na ka union ngi na trai kam rangkar kat bat ki ko ni karman ba barra ki khna ke badan apo ke LP bat ke UP primary school kin yo la ka ha kamba ka government of India kan dapat ya kata ka surprise visit ngilait pa iba nagbar bang ngilait pa ya ki kuk jongi kan no kum no gisatja bat menu ba pendap ya kamera habam ngilap ki kuk ni ai ni snem ya ki anaka jingla surprise visit ka jongi ki don ki school ki basha pensitam kat kumikan don jong ka PM Portion scheme.